Ka Honorable Supreme Court kaong bakipan like ban yale ya kan ka teachers eligibility test kidai gitu ginong hikai kiba ka service jongki ka sa duna ya ka sansnem kababut less than 5 years. Kum kita kinong hikai kinom don kam ban pass lani ban clear ya kan ka teachers eligibility test. Kabalai ka Honorable Supreme Court kapenmi ya ka verdict ka bagaong bagito ginong hikai wad lada ka retirement ka jongki ka bakin karta bakin song thai kandai less than 5 years henry lada kiele pat na mata ka promotion nabenta jongki ru kalong mandatory baki hapan pass ya kan ka teachers eligibility test. Nangta ka Honorable Supreme Court kaong baparo ki in service teachers mungkin show ya ka service jongki la ke hikai arpho laipo sopo snem mungkin show ya ka service katnong ila don ban serve kum ki teachers henry ki habik ban pass ya ka teachers eligibility test lem kumta anweng kam yaki kapor ba ka Supreme Court kalabo ban pendep kadai hapo arsnem nado shitri ku September 2000 kabamud hapo shitri ku September 2000 baro ki in service teachers kidai ban pass ya ka teachers eligibility test kawai ka bang akwa ban pensai hang nei bakani kam kta tangingi kino hikai SSA kan kta solansar ya baro la kidai ki bahikai haki gomen la kidai ki ba hikai haki ad hoc kidai ki deficit wat kini ki behikai kum ki private teachers ro kan long applicable ya paro khoi kane ka ruling jong ka Supreme Court kan kata kadai number 1 kabaar bon kino hikai ki ya kurmar jingmut kai kane ka teachers eligibility test kadon jingya per ne em bat kane ka central teachers eligibility test bat mangi ha Meghalaya kabangi ong ka Meghalaya teachers eligibility test ngi na kaliang jong association ngi pensai shapi ba kamdon kanika jingya per apdeng kanika sitet bat ke mtet ka sitet kadai balong applicable hakini ki school ki baranda ka central government but at the same time kalong applicable hakini ki school ki bapek bat penyai da ka state government kabamud lada pila pas ya ka sitet kamdon kamsho papindang apiar biang ya kanika mtet kata kadai number 1 ka pihak bansai kasitet kalong equivalent bat ka mtet nada pipas ya kasitet ndon kamsho batang apiar ya ka mtet nalor ba ka validity jungka kan ka kandai hakini ki school ki baranda ka central government kan longro applicable haki school bapek bat penyai da ka state government ningila banong ba da ka Meghalaya government nangta ya kitu ki bampas pat ya ka sitet kalong mandatory bangiha ban pas ya kan ka Meghalaya teachers eligibility test ka Meghalaya teachers eligibility test kalong mandatory bahab ban pas ya kan ka exam kenang ba nginne hakakam katkum kajingong jong ka Supreme Court tharai baro kino hikai ki lasai hakabay dai bat kini ki artli ki banta laisai nangka boy pat sakaway ka banta kumbana kaliang jongi ka association ngiladep dawana ka sorkar badai ban pelai ya baro kini ki in service teachers ki ba join on or before 23rd August 2010 ban yele ya ka mtet ya kini ka mat haka kapratrik jong na November araja pusau haka meeting kepala chair da Sir Vijay Kumar Mantri ibadai commissioner and secretary jong education department ngila ra ya kini ka mat bat ngile thir ya tai
Bagi skautenat bagi da ai kublai shikade ya ka gomen ha ka to por bakal ong ngin pelai ya pi bapin pendep ya ka tet. Bagi ka ne ka gomen kala penmi ya ka notification ha ka arb khandai tarik jong bulan Januari arja pusan. Bagi ta kinong hikai kiba join before 23rd August 2010 kim don kam show banyele ya ka MTET but kala penurlong ya ka jingdawa jongi ka association balada pipej hakini ki kriteria ki bana kaliang jong ka state government kala penmi naga benta kani ka MTET ka padang syudep usdem arja pusau kala thoshai hang tu ba ki padon kamban yele ya ka MTET kalong for teachers appointed to teach from classes 1 to classes 8 after the NCTE notification dated 23rd August 2010. Ngan puli yang suggestion ya ini line. For teachers appointed to teach classes 1 to class 8 after the NCTE notification dated 23rd August 2010. Kapamut katkum kani ka notification bala penmi da ka government ki badon kamban ya le ya ka MTET kidai ki ba join hadin jong ka ar pulai trik August ar hajar shipeu. Baro kinong hikay SSA daka jing penmi ka state government ya kani ka notification ngile kemen kamtam gitu kiba join before 23rd August 2010 haka MTET ar hajar ar pusau namar baka government kala penmi ya kani ka notification ngila sngau sngai claim ya le show ya ka MTET ar hajar ar pusau war nakaliang jungik association ngila kren bar ka government bahkan ai ya ka relaxation na benta ka pass percentage hak MTET arja pusau ka government kala le ya kata henry ngi da ka jingskeum jingmut baka government kala penurlong ya kani ka matching dawa jongi ban pelai ya kini ba join before 23rd August 2010 maximum ki claim ya le show ya kani ka MTET ki ba join ha lani shwa apply 3 August ar hajar shipeu Badmenta hapdeng kata ka jingseo shngai hapdeng kata ka jingseo scam bata ka kam jongi kalalong secure ka kam jongi kalalong kan scam mi kensan Supreme Court ruling haka shitri kubnai September ar haja pusan kepala ong ba baro day ban pas ya ka tet dani ha Meghalaya ka bagi ong ka Meghalaya teachers eligibility test ni Mario iya kani ka judgment kepadon chispa chipau page lembakla mga chispa chipau page na persyang man puli iya kani ka judgment ban ngila persyang ro ban konsol iya ki legal expert dan ki advocate ta ki batip iya ka ai kabay day bat kani ka mat omtang kata namar bangi seukia na kaliang jong ka association ngilalep ngilabu da ka jingtho cho commissioner secretary ha khandai tri bunai September arja pusan ban ngila kendo ru yo u bangi ong bangi kwa ban yo jingshai na ka state government ka ka stand jong ka state government ha ka bai de bar kani ka Supreme Court ruling teka to ko po na kaliang jong iyong ba na mar bakadang don ka session na kaliang jong ka education department kin sakhot ya ka meeting banyak kren ya kani hadir ka session bat kumta teter ngi na kaliang jongi kelam na penslam ngila panru ya ka appointment bani kendu yo education minister aka to kapor isar rakam e sangma ibadai hakapor jong ihi bagila aya kata ka exemption ban pelai yang iban ya le nani ha ban pas ya kani ka MTET tinggi sukemen bana kaliang jong ka education department haka arbo artrik jong bunai September na langaliang jong i commissioner secretary ila pentip yangi ba nakaliang education minister bathmai isar lakmen rembui ula phawan na menta bani kendo bani kren hak bai dei bat kani kamat nakaliang jong i association kelam penslam ngila lei kendo i haka arplai trik jong bunai September ar haja pusan kumbai la pha ngini ya keren Islam bakal ne kajing ya keren duna ar kenta bali keren ya kini kai barok hak bam wad
nakaliang jong iro ila sngau khuslai jengmut ya kan ka jing penmi jong ka Supreme Court ya kan ka verdict ngi nakaliang jong ka association ngila ong ba nakumno no ka state government hi kadai ban challenge ya kan ka verdict jong ka Supreme Court kata kadai number 1 number 2 ngiyong ba ka sarkar kadai ban wanra ya ka special tet nang benta ki in service teachers kumbale atau kapor baka government kala penle ya ka special improvement exam na benta banyo 45% haka class 12 lengba ke embos lo katang ila ya krenru badai bandon kita ki orientation program kini ki workshop baka sorkar kan yarap na benta kini ki in service teachers kenang makin la ban pas ya kini ki MTech baru kita kejing ya keren di dokumen bana kaliang jongi Honorable Education Minister Isar La Kemen Rembui ila ay yang ka assuran ba ka state government kan le nalo hakabay day pat ka jing pan jing ka special tet katar government kalau ong okay nang taban le ki workshop ki orientation program government kalau ong okay nang taban kondok ya kani ka tet hapo arts ne man kondok artli katar government kalau ong okay handai hakabay day bat ban file ka review petition iong ngadang hapan dia discuss ya kani ka mat baru advocate general jongka state but chief minister but ka cabinet hi baru away but ki all political parties hapo ka state hadin kata ka government kan sa shim ya ka final decision tingin yo iro ya ka press statement ka bana kaliang jongi Honorable Education Minister sa Lakmen Rumbui ila ay ya ka ka ba ilo kulara khmat jongi ki kren ya katahi kaju tingis kau dai ban ai kublai karpangi ina benta ka jing sim thia jong i hakabai dai bat kani ka benta ka jingkeli ka bami menta ka long manu ba syakta hang ne syakta gomen ne syakta mangi kino hikai syakta gomen ne syakta no hikai pura no hikai kani ka verdict jong ka Supreme Court basyakta direct day mga mapi kinong hikay hatungi ngin suhun ban susyong klikti ngi suhun ban susyong klikti ban suap ya ka baka government kan le hoy ngi skuto ka government kala ay ka assurance kanri ngi kinong ilang bahakmat jong ka association ngi sokya ya kan nga kam ngila persang bania phone bania kontak bat kiway ki association kum ki 4 teachers ki ad hoc ru ngila ya keren nginong kumno ngin ya kaneka kam kiro kyong inang don pedang kacik perkat ngile kumno tingi nakalian jo ka Meghalaya SSE School Association hadin bangila ya shem bat kini ki legal expert kila ay kacingmut bang idai ban challenge ya kani ka order jong ka Supreme Court da ka pa file ya ka review petition balay bing hap challenge kalong ka balango ba kasin ka panungkong ba kanu ka order ka papas kan pai shadin kan trekam nadin barabon video sngew kanu ka order lani kanu ka ain papas ka trekam nadu ka sngi papas syakmat Henry hakani pat hakabay day pat kani ka Supreme Court ruling kabala pas hakasitrik jo bray September arhaja pusan katrekam shadi kung mga ong manim don show kata ka length of service lang hika lipo sapos nemro sa bansong tajro hat yale ya kami ka MTech ngimtip ka Supreme Court ka pensyong dor ni ka pisar kumno ba ban pas tang itay exam ba sisni kan raya kalaway jong no itay tinataka daw ngi kino ilang makman ngila shim ya karay bang inong ba ngin file ya ka review petition hakabay day pat kani ka verdict jong ka Supreme Court kabala mi haka sitrik jong day September arhajar ar perusan bariya kani ngila yaray bang iong bang inra haka general meeting ban yo ya ka jingi menjur lang tang mangi kinong ilam kiba pila aji dah kaman ngimla ban shim ya kani karay naman suto kan kata ya kajing lut jingsep
lihat ban ra hakmat jongpi ban yo lang ya kajing menjur ngakwaro ban pensai hakmat jongpi baka honorable Supreme Court kala shim ya kani ka verdict da ka baka pensyong nong rim hagi arti ki benta banung pong kadai ka NCTE notification 23rd August 2010 bat ka baar kadai ka amendment ya ka arti act 2009 house name R1000 khatnyo bat ada pipek ya kani ka amendment jong ka arti act house name R1000 khatnyo ka central government kala amen ya kani ka ong nagbenta ban penskem ya ka service jong nong hikayo bala don lupa hakakam ubom pat pendep training on extend ya kapor sa south nem hakajing siya kilala sans nem kata nadu menteri kami ka RTA nadu shitrik April arjar shipeu hado live away trik March arjar katsan Henry Watt hapo ita sans nem dang bon ki state ki bompat pendep kini kino hika ya ka training kaya kata ka training kada ka DLED dan EBN kuntup ya ka state Meghalaya ka chong Tikai kebajian nak kalian jong state Meghalaya ro kala tho sa central government kiwai ke state ro kilaya tho pat ka parliament tani ka government of India kala shim ya ka rai pan amen ya kani ka RTA house name R1000 khatnyo ban amen ya ka section arpulai jong ka RTA ban hakani ka amendment kilong ban ipo sa south name ban pendep kata na do kasitrik April R1000 khatsan hado live way trik ubnai March R1000 khat khandai kani kalayai na de black amendment berkila pa si state baro koy bat state kila de penle ya kani ka dile bat ki bon kino hikai kila pa si kani ka training padang niru ngila sa ukmen ba o ka sarkar kan le bhakat ni ngila sa scam ya ka kam Henry ka Supreme Court pat ka ong ba namar ba ka central government kala dep amen ya kani ka ak house nam R1000 khatnyo ka baong ba baro kino hikai kemana don lupa haka kam ki hapan pas ya ka minimum qualification katkum ka NCTE dated 23rd August 2010 bala dapi page ya kani ka notification kamut ba ka kentubro badai ban pas ya katet tang ba ka government of India kala batay syai wat haka bill haswa bakya ka bill ka bakira hapo parliament ki ong syai ba ngi amen ya kani kadai ba nakamta ka professional qualification kren ya kata ka MTED Henry ka Supreme Court pat kala ong ba haba on minimum qualification kala kentub lang ya par kadai sisa ko bong ka Supreme Court ada pipet ya ka amendment ke bala penmi da ka central government house name R1000 khatnyo ki thohi kuntahi badai minimum qualification tabala da pipet pat ya ka bill ka baki wanra ka ka cingtemu baki amen ya kani ka section 23 do ka RTA kadai na menta ka professional qualification ka badai ka DLED bat BEd ndai na menta ka det panakaliang jong ka Ministry of Education Government of India hakalai trik jong ubnai August R1000 khatnyo kala pa sa baro ki state ba ki dei ban pa ya kinong hikay jong ki ba ki pendep ya kani ka professional qualification BEd ani DLED katkum kani ka amendment khnang ba kindong secured ka service ka jongki tikaniro kadong ka kadai ka way ka benta ka badai ka iman kadai ka lak kani ka communication gap ngila ban ong te halor ini nong rim kumbao meneng ngila shim pangila yakut kum kinong ilam ka central body bangin file ya ka review petition ngingong nginyeng rang ba kata ka jok ka rem saya pet hadin at least ngila ya fighting ngila ya excited banyak ka ba syong suap hoy ladon prateli review petition ki balade file hapo Supreme Court kumba kalong menta kiki file la kajong kajong ki mano bantip ya kajing jong ki Meghalaya larang isngap jarong mabi don batip kat ka India bimut don batip ya kajing jong kita keno hikaya SSA Meghalaya ngam tharai
baka Supreme Court kan tip ladangi ngis ngapcar takadaw ngiong ba banyak kapasyong kilikti bangin file ya ka review petition kata ka job ka rem ngin sa page hadin at least we have fight for our right. Pi ka ba susu pila ba dong ba palay kino alam jong ikisim ya kata karaiban file review petition ka ba bahang ni Pangiliatir ya tay ba di Honorable Education Minister kalong ba hoy ka comment kan pun kre na dong sa dong kata katet mo ba pinilay hapo arsnem ka ba kalong laki nong hikay kilong eligible ni ban apiar kilong eligible ni ban apiar ya kata katet kata ka state government kan sa conduct kan sa pinilay namarang hapan suto ubah hikay hakalawa primary uhaban pas ka paper 1 but ka eligibility criteria ban yo ban yale ya ka MTED paper 1 minimum qualification ngidai bandon class 12 but 45% haka class 12 but ka DLED kata ka day minimum but haka UP upper primary kino hikay kibahikai haka upper primary bakin yo ban yale ya ka paper 2 ki ha bandon ka minimum qualification graduation lak bandai BA, BSc, BCom and so on and so forth but ka DLED ka ba arsnem ka cingkeli ka ba mi menta ka nungut ki ba hikay haka LP ki ba lapas ka paper 1 but ka nungut ki ba hikay haka UP ki ba pas ka paper 2 Kumbang pi ngala seudai ban ai ka cingiro yu education minister sarlak men rembui mare shinti hakatoi ka jo ka sni ila direct ya ka DRT bat ya ka diesel bakan ai ya ka list hai ka nungut kita kino hikai ke balong qualified ke baladeb ya ka MTED bat na kini ki artli ke directorate jong ka government wood kila pa sya ki district bat ki block ban yo ban ya ka record ke balong updated banyo ya ke record ke belum updated kanungut kita ki in service ke balapas kene ka MTED la ka deh ka paper 1 but haka paper 2 pat ka jinge ka bami ko mo menne kalong ba kumbang yo adjective ba ki babun kinong hikay ki bahikay haka opo primary tidang pas tang ya ka class 12 but ka DLED claim pass ya ka graduation kabalong kajing bakin yo ban appear ya kani ka MTED kaban sa conduct da ka state government namar balay ki claim pendep la bandai ba namar da pipet kat kum ka NCE notification dated 23rd August 2010 kabalong sya ya kibala sya exam on page ya ka notification kabala penmi da ka NCE house name Arjarway Hakan ka notification bala penmi aus nem arjari way hang nila ong bagi baik kay ke UP ke don kamban pas tang class 12 45 pa DLED la biak. Tenai mental along kongpong lut la roll out di baro kay kita ki bala pas mensua da kajing mi jong ka Supreme Court ruling hakaf sitari ku September arhajar arpusan. Today nang hakalor ini inong rim bang ilaong bangin file ya ka review petition. Timentangin shim ya ka jingmenjur. Baro kino hikay SSA ki balay 1 siya ka general meeting. Pi menjur na yam bangin file ya ka bangin challenge ya ka ruling jong ka Supreme Court. Kabala penmi ya ka sitrik September arja pusan baong ba baro ki in service teachers ki haban pas ya ka teachers eligibility test dan ka MTED dan CTED bangin file ya ka review petition halor kani lada pi menjur penyidak da kabayara ki snow da bayayeng try ban ya syai penhap ki syatri bakna mabingin yo i bakane ka sur bami nang ni kan sawaro syado delinde bakan kutang hamadan malki penhap syatri support
Tao sa jisin nga nong piye menjor na yang bangi ya file bangin file ya ka review petition halor ka Supreme Court ruling pala penmi haka shitrik brai September araja pusan ladapi menjur penidak da kabaya rakti ya menjur ya menjur ya menjur ko kublai shibon subasyong ngakwa ban pentip ya pi bang asukmen ban yoi ba kasur kabai kabami na Garo Hills kabangi pelong ya ka general meeting ha ka Southrick jong benai Oktober hangtay hapo Oktura ba makiro kinohikay jong ikibadon hang Garo Hills kila menjur bangin file ya ka review petition hang nero ka jo kasur ngila penmi ngila menjur ban file ya ka review petition hangtay halor kanika Supreme Court ruling kabaar hakabay day bat kaching lut ching sep nakaliang jongi kas kinoilam jong ka central body ngili perkhat bangin ong baka contribution kabangin adep ai hosnem arjar fuar kabangi ong balada ka storkar kam address ya ke issue jongi hakabay day bat ka job security bangil file ya ka case hapo high court hosnem araja fuar ngila adep ai ya ka contribution kani ka fund kadang don menta hapo association bat ngiong baka ni ka Supreme Court ruling ka ba mi menta kadai ka bakta ya ka service jongi banadangim challenge ya kani ka mungkin siya terminate kadai ka jo ka jing tumu ban pen scam ya ka kam bat ngiong ba ngin pendon kam da kani ka fund bala don lupa bat ka association ban file ya ka review petition pi menjor ya kata menjor jo ba ban penidak biang sajisin da kabayar akti ngangit scam ba baro ngilay menjur ba kajinglut jingsep kabangin file ya ka review petition ngin shim na ka contribution kabangin adep ai house nem arjar puar kabangin la bu tengkai hadu mentang yong bala da ka sorkar kampen urlong ya kajing dawa kajongi ngin file ya ka case hapo high court namarkan ni kamat kabalong menta kadai kabakta ya ka service kijong kinohikay kadai ka ruling jong ka Supreme Court ngin pendon kam da ketika fund kepala don lupa na benta ban file ya ka review petition menjur kublai shibun tinggal sukmen ba kajing shimrai jongi hatura bat hang ni haslong kadai kaju hatura ro kiong kita ki bala pas bat kita ki bompas ni dei ha kaju kaying ilong united ngin ya telilang melan lada pas rong ini kersyan ya ki bompas bat kabangi peni ya kata kalong bangin pendon kam da kata ka fon kabangi la dep contribute lupa kum kacing kersyan lang ya kita ki bompas nasukmen kum kinong elam ban yo iba kinong hikay jong ikidon kam mensim ban ya kersyan lang iway ya iway ban ngingay scam ba kan ika jingya teli jongi kan ne kum ni kumbakalong hadu bangila ban penulong ya ujing doa jongi ngin poi pat sya ki wei ki agenda